Namar ka Jingjyllei jong udrak, bat ki kamtu kamthiem, hakalang kishnong hakadong ribhoy, kabalawan raru ka jingthut, hakasyong suksyong sign bat ka jingshingan jong kipajba, kasanjuk kirang bashnong ribhoy district, menta kasngi, kalalek banyakandu sandan ye Deputy Commissioner ka ribhoy district, UE Baranwal, banyakren bat tay sani, halor kate ka jing e. Ha kate ka jinglei kendu, nakaliang kasanjuk kirang bashnong, hapo kajing yalam jong uba bibi makado kum uchairman ha kajing don lang kinong yalam kasanjuk bat kirang bashnong na kishnong bapher kilayo ruban penpau hakmat udisi ka ribhoy ya kate kajing e jong kishnong bat kajing shingan ha ka imlang ka Sahlang haba kren chakilat patay kubor nakaliang uba bibi makado kum uchairman ula penpau ba kum kinong yalam shnong kimat kijing e namar kajing jur kinong di bat nong kayidrak kabalabu jing iri kipat ba haka imlang ka Sahlang namar kite kinong kayidrak bat kinong di drak kim salyaban le kinu ki kam sniu nakaliang kirang bashnong kilapan pauru hakmat udisi badai ban shim kiaban bu Buh Jaka Sumar bat selok rehabilitation center nakaban taban Meghalaya ka jing im jong ki samla ki balangop haki jing di buat namar kumbalong menta bu na ki samla ki balangop haki jing di buat kim yo jakaban Sumar ne selok namar don tangki rehabilitation center jong ki riu shimet ba kilong yeng baduk barangli kim kotbor ban pa Sumar Jangsingi nagaliang jungi ka sunjuk rang basnong riboy ngiwan ban ikendu yo DC botmai jong ka riboy district ma pangikwa ban ya kendu ban ikrat padu na banta ki kam gi babon nag jingi de district yongi namar kumba pilai hi nu DC bralai jongi bon jing sakan tho te nag ta daw ba ngim kwa bon nu DC bo mantaru un nam ha ki babon gi jing sakan tho un tre rangkat bat ngi ki dor basnong bat ki pajba hi kumju bat ki kon joka riboy district ki brokoi ekimat ki bangekran mitasni bodisi kalong ba sapang mereka jing driver ba jong drop sakaleng ki jaka jong riboy district ya ki ba tang mangi ki basnong imla su ban telakam telada mangi ki basnong ni obat ya ki ba di drugs su ladang i ai saka an ru tang sikentar kental lalai telada ngile mangi ni Donkam da borsnong ru ki ong bawat jubat ya ka anya kti dei kata jing ka ba mangi ki basnong ni ya kendu enrai kai ka bang ismutu ba lamda dei ku jing trailang bat kirang basnong kancham jenjar sibun ban kendu ya kini ki jing sniu ku drugs mar ki kna di drugs ki pembi ko bun ki jing kumar posnong ki jing penhuri ura posnong ke tu ke tim ke tok ke skor kata ka dei ke jing long jong ki kena di drugs badai tang kirang basnong ki bla bani tu ya kini ki brio kabar ngi kren ha ki jing dei bat kini ka jingki jong ane kal ILP kaler MRSSA kabaki konsamla jongi kilayele Donkam gi hari bhoiru ibabun gi non tribal gi balek ki bawan gi borong gi bami tenre lamda dei ki jing trailang bat gi kerang basnong bat district administration nginomla bani tu kino gi bawan kino gi borong ten mar kata daw maka dei ga gateway jongka hari bhoi district dei ga gateway jongka Meghalaya jongka ne notisi umagi ong Tengi Donkam ya jing trailang bat ngi kirang basnong mar kirang basnong di itu kino ki brio ki bawan thamai kino ki la saslam kino ki baba bat kino ki basni tang kini ki mat ki bangya kren ka jinge jong kini ki kena ki ba di drugs kalong ba badang iyo ban kam ye kiru tang skenta ka police ki apalai mar ki ong ba omdan ya ki jaka set ki bobyang nam sa jong ki tengi gila ekran manta bat udisi badai bandan ki rehab center ibang lada yo kem kungo de ban set yiki syakatu jaka po ribhoy margani kan yarap sibun ban set ban ILA yiki ga counseling nang bagani ki khna ba di drugs ki bangot drugs kindon ke jingkla bomut kidon ki private center ki badon nang ne Henry ki babon ngimla si ban sion mar ki ram palak ki gadol tik bas ngotanat mentas ngiu disi la kula bogong ba yamata sport wat chwai kano ka yi
kaba nagaliang jungi kerang basnong ginwan bat dia ka baiwai yeng unsiu hi nagaliang ka district administration kata ka di khubor kaba ni pun bena di padba jong dong reboy publish mo